Kohiman ko para ki jimpule baro artili ki kot ki ver yangi ban puson jiliu halor ka jingim jongi kum ki kun kristan. Haba Jisu la kren halor kanega brizo wine bad ya ke jimpen kre ya ka brizo wine nang ta ka jingaiti ya ka brizo wine shaki nong tre bura bad ki jimpa pet ya kita ki kam janghi Jisu mood ula pen kamti badun sa pen kamti ya ka jingim uble hapo jangi ka jingim mensiam jangi bad un dawa ya ka jingkein halor ka rukam mangi im ha kaneka parte bad kaneka long ka jingkwa jongo Jisu yangi ngi yosngo uwe ubriu ula rep ya ka brizo wine ulong uble bad ha kaneka brizo wine uble ula palai yangi kumno ula palai lemba ka baptisma ngi kerlalong ge dekon kumki nong tre buddha ka baptisma ka pelong yangi ki nong tre jong kaneka brizo wine nangda umbat pen kot henry ula kerkut ya kaneka brizo wine kanamba ki jingsuniu kanum rongshu yo jia ke wan kano kaneke bammen kinum laban tata kaneka jingkarkut kalang ke jings jimpla pop sakrament de jimpeniasuk kabalang ka kerkut yang ibarabor da ka sakrament jimpeniasuk kanamba ki jingsiniu kimla ban bit yang ina ki posha ki por kadon ka jingma hakama jangi ka sakrament jimpeniasuk ka palai ludi yang ka kerkut yang nakaban iyo bor ya ubammen halo jangi nangda ter ka tino blay ka uta utray ula bu ya ka haka kendaw ula ti jiliu badula bu ya ka kor kem bad lemba ka kor kem yo so wine haba ni utray bret ya ki so grape hapo kaneka kor kem kami so kabamul kadba kinigi so kila bret ha kaneka kor kem kadon ka jinkinia ka jingaitilot ka jingshashito de lemba ka jingshashito lemba ka jingaitilot lemba ka jinkinia kiniki so grape ki kalalong so wine ki kalalong so wine kabamot jinkinia hangne kalong ka Ïukharist Bakhuid ka korkem ka yang nagabenda ka Ïukharist Bakhuid nangda ula lekomno ula penskem shushu lemba ka mot ba ulate apira jaka apira kaneka kran shaphang sakrament jimpenskem bad ke jingdon jong mensiam Bakhuid man kapon kaneka de jinglong jong ki kristan uble upa ula penkre na dong shadong jong yangi yaga sacrament menda hakabang im hakabaptisma balong ki kon jong uble dakaba penkoi na ki por lemba ka sacrament jimpeniasuk dakaba pidiang kam bunsin ya Jisu haka communion Bakhuid lemba ka jinkinia ka jongu ngidang penskem shushu ya ka jinglong ramba jongi daga sacrament jimpenskem badu mensiam Bakhuid hapo jongi ulong nanga pira yangi barabor ban sumar yangi nakapop naga jingsiniu ban pensha yaga jimu jimbarakat Hadin bangilayo kat kaneka jinga eka jingorku menda kaneka de kamaram jongi vai pai vai ban pen mi so ban pen bai ya ka jing trai shitom jongi shau uble hangne ngitip uble upa uwe hadin uwe pat ke shakri ban pen kan mau yangi ngidon ka jingit kli ban pen pai ya ki bainong jongi ya ki so jonga jing trai shitom jongi lemba ka jinge jongi lemba ka jing trai shitom jongi lemba ka jing sha shitom jongi kalade ka kamaram jongi ban pen bai hauble henre kai ka badang jia hangne kalong kilastang ban penyap no unongio pateng
Unongyo pateng, uble ulong utrai janga brizo wine, henre kadu kadwai, kade ka hok ka sort, but ka bor ka itiar jang unongyo pateng, bandawa nangi yekiso. Omde uble udawa, henre ude ujisu, unongyo pateng, unsadawa nangi yekiso janga jing treshitam. Haba uble ujisu uwanshangi ngi part ngile kumno. Ngi peniap yaw, ngi kentai yaw, ngi len yaw, bale ngi len, bale ngim kuaban imshu, haka taka jingdawa jungu Kris, namar ngim shim kuaban penbay yakabainong. Ngim shim kuaban penbay yakiso, ngi kuaki yalade, ka jing kuabray, ka jing sngelpa janga parte, ka penklat yangi, ka penbij yangi, but katban nang shapin beach ngishim ya ka jingrai ban khalam Jisu haga jingem jongi but lada uttur pala dakas jingsawa jonga sur jongu lada uttur shajan yangi ban pan ya ka hoka sort nangi ngi part ong lada pitur shajan yangi ngin peniap yame ngim kwashu bamen tu klar ya ka jingkwa jongi kane kalong ke jinglong jong ki kristan ha kane ke juk kaba menda kila yolot na dong shadong kila yolot ke jinga kila yolot ya ka bor jong ubale but ki tre ha ka brizo wine jong menda da ka ba shong da ka ba bam ya uso jong ka brizo wine ngishim ya ka jingrai ban peniap ya Jisu kumbangala ha ka bastang jong ka mas ngi peniap ya ka jingya tiplem jongi nak ka ban le ya ka hok ngias ngo na ka jimpuli na ka shiti jongo Petrus Bakhuid ula ang ka jinge sha ka hok sha ka jingtip ka na ka jingtip sha ka bor sen sha reality na ka bor sen sha reality sha ka jingriyo bale na ka jingriyo bale sha ka jingyai ne na ka jingyai ne sha ka jingi dia ke para kane kalong ka benda ngi pindu kabon ki kristan hagane ke juk ka ba menda kidon tanga jinge kim don chu kano ka hok hakopo jongi but penban ki peniap iki para ki peniap iki para ki peniap iki himen ki pindu jingsuk jongi ve ki tu klari ke jingsuk jongi ve namar bale ngi kalalong ki nongtre bura kalamakor ngi kalalong ki nongtre bura ba apta ban peniap ia ujisu hi habang ile kumne haki inga sem jongi haka imlang salang jongi ngidang peniap yu Jisu ngimdon Jisu shu ngitap na Jisu but bon ki brio bon ki kristan ki im kumne da ka ba peniap da ka ba tap ya Jisu da ka ba perkat ladangi peniap ya nongya pateng ka ba mut ka bangi ongi peniap ya nongya pateng gisange ben kongu ya ka gospel gilasna ya ka gospel te mai ngim don jingya te pelem shu ngi pensan ya ki kam ka bangile ngi kemen kadba ngile kano kam ngim peshu hato ujisu dawa nangi ya ki so jonga jing treshito ngis ngau ya lade larang ilaban pendep malumala ya ka jingim chongi don gi bon gi kristan ki pendep malumala ya ka jingim chongi henry kadu kadwai ngi haben sauto kalam Jisu kalam mau ngim don jingim syakama ngilaban pingsan ngilaban keren ngilaban keren sarok ngilaban yasila persya ngilaban perlong kikin hulajo kiban kersan yangi hakim lang salang habang ile kano ka kam bakalamakor henry kine baro kinum kersan yangi kinong drebura kila yasila kila perlong kikin hulajo hapo ki inga sem lese haka imlang salang lese haka balang lese henry ki jimbun jong gini ki nong drebura kanum kersan yaki bandup pingsan yaki kam suniu kabakile ka sur jongo balai kan sawa ka sur jongo balai kan pingsan ka sur jongo balai kan bishar unong ya pateng unum iap wadlada ngi peniap iawu hapo jongi
Unongya pateng u Jisu udang im. But unsa up ban bishari yangi. Halor ki kamp ki bangile. Tongin puson halor ka jingim changi. Ngilek ngi longkerstan handai hadu kat no ngi longkerstan. Jisu be id kerku kardo yangi penslay yangi. Kampenshay shishu ya ka jingkot ka jingwer jame. Ngi longkerstan handai ngi longkum kini ginong trebura. Bakin dait ya me namar ka jing sngoba ka jing kemenshi por arpor. Enyaro ya utrai Jisu Christ.